Phi jri phi wan ai kumne? Nga wan na ïing i mei phi. Oh, nga slem khlem ïakynduh shuh. Te phi long kumno, phi khlaiñ hi? Shi ïa biang hi. Te ïing sem pat phi long kumno? Ïa biang hi, ïing sem ruh. Te phi pat? Ngi ruh ïa biang hi. Shait khlaiñ hi. Kynmaw mynshuwa por ba dang ïa pule, por ba ngi dang ïa kwah ban long doktor, long scientist, lem trei shitom ka long, nga sngew kumba ka long kam kai dei. Ha ka jingshisha ngi la dei ban trei shitom da ka kam phi mo. Ym dei ba ngin shu heh tang da ka ktien namar kumba ong ka ktien, ka kam hi ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Hooid, keiñ ka dei phi. Nga sngewthuh mynta ka bha ba ngan pynpaw da ki kam phi. Uei ba nga lah ban long ban ïa kaba nga shu heh ka ktien khlem da trei shitom. Hooid, keiñ phi, ka dei palat kata. Ha jingshisha ngi la dei ban pyni ïa kiwei ba kumno ngi long bad kaei ka jinglah ka jong ngi ban leh. Ha ka jingshisha la dei ban trei shitom ha kaba jar jar phi mo. Bad sa risa ynda la ïoh ïoh soh jong ka jingjop. Hynrei ngi pat de ngi shu heh tang ka ktien khlem ka kam. Ba dei hangne ngim poi sha shaei ruh ki jingpule ki jong ngi. Tang ba ngin leh shuh kumno mo, ngi hap ban shu hun hi ïa la ka jingbakla namar ba ngim lah ban leh ei ei shuh. Te mat long katba ka long, kaba la dep sa kaba la dep. Te ïa ngin leit noh ïalap ba kumno kumno shibit lap ïa ka kam. To me kata khi. To me.